Ka jingpule na kitab u Isaïah, ka lynnong kaba 55, ka dkhot kaba 10 haduh ba 11. Kumba u slap bad ka ïor ki wan hiar na bneng, bad kim ju leit phai shuh shata, hynrei ki pynsngem ïa ka khyndew bad pynlong ïa ka ba kan sei bad pynthylliang ïa u jynthum. Khnang ban dup ai symbai ha u nongbet bad ïa ka jingbam ha u nongbam, kumta ruh kan long ka ktien jong nga kaba mih na ka shyntur jong nga, kan ym wan phai thylli sha nga, hynrei kan pyndep ïa kata kaba nga thmu, bad kan leh ïa kata kaba nga la mang ïa ka ban leh. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 65. U symbai uba la hap ha ka khyndew babha, u seisoh 100 shah. Me wan jngoh ïa ka khyndew, me ai um ïa ka, me pyndap ïa ka da ka jingseisoh. Ka wah ba ïai tuid jong U Blei ka shlei ban ai um ïa u kew. U symbai uba la hap ha ka khyndew babha, u seisoh 100 shah. Bad da kumta me pynkhreh ïa ka khyndew, me ai um ha ki nur jong ka, me pynmadan ïa ka, me pynjem ïa ka da u lapraw. Me kyrkhu ïa ki jingthung jong ka. U symbai uba la hap ha ka khyndew babha, u seisoh 100 shah. Me pynphong pynsniat ïa ka snem da ka jingbha jong me. Ka jingpahuh ka tuid ha ki lynti jong me, ka tuid ha ki pyntha phlang jong ka ri shyiap. U symbai uba la hap ha ka khyndew babha, u seisoh 100 shah. Ïa ki lum la pynpoh da ka jingkmen, ïa ki madan phlang la pynkup da ki kynhun langbrot. Ïa ki them la pynriam da u kew, ki ïarisa namar ka jingkmen, hooid ki ïarwai. U symbai uba la hap ha ka khyndew babha, u seisoh 100 shah. Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Rom, ka lynnong ba 8, ka dkhot kaba 18 haduh ba 23. Nga ñiew ba ka jingjynjar jong kane ka por ba mynta kim long ei ei haba ïanujor bad ka burom ïa kaba yn sa pynpaw ha ngi, namar ka jingthaw ka ap da ka jingkhmih lynti hir hir ïa ka jingpynpaw ïa ki khun U Blei. Naba ïa ka jingthaw la pyndem ha ka jingbym larkam, ym da ka mon jong ka hi, hynrei da ka mon jong uta uba la pyndem ïa ka ha ka jingkyrmen. Namar ïa ka jingthaw hi yn sa pyllait na ka jinglong mraw jong ka ha ka jingpyut, bad kan sa ïoh ïa ka jinglaitluid ba don burom jong ki khun U Blei. Ngi tip ba ka jingthaw baroh ka ud lang kumba suh kha naduh mynta, bad ym dei tang ka jingthaw, hynrei ma ngi ruh kiba la ïohi ïa ki soh nyngkong jong U Mynsiem, ngi ud hapoh lade katba ngi dang ap kyrmen ïa ka jingtieng khun U Blei, ka jingsiewspah ïa ki met jong ngi. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong ba 13, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 23. Ha kata hi ka sngi U Jisu u la mih na ïing bad u la shong harud ka duriaw, bad u paidbah ba la bun u la ïalum sawdong jong u, haduh ba um bangse ban kiew ha ka lieng bad shong hangta. Kumta u paidbah u la ïeng ha tmier ka duriaw. Te u la hikai ïa ki bun kiei kiei da ki parshi, u ong, u nongbet u leit ban bet, bad katba u dang bet, katto katne ki symbai ki la hap harud lynti, bad ki sim ki la wan bad ki la puh ïa ki. Kiwei pat ki symbai ki la hap ha ka dewmet dewmaw, ha kaba kim ïoh shibun ka khyndew, bad shisyndon ki la sdang ban speh namar ba kim ïoh ïa ka khyndew ba jylliew. Hynrei haba ka sngi ka la ïeng, ki la shah thang, bad namar ba kim shym la suh thied jylliew, ki la ïap tyrkhong noh. Kiwei pat ki symbai ki la hap hapdeng ki shiah, bad ki shiah ki la san bad ki la kjap ïa ki. Kiwei pat ki symbai ki la hap ha ka khyndew kaba bha, bad ki la sei soh, don kiba sei 100 shah, don kiba sei 60 shah, bad don kiba sei 30 shah. Uta uba don ki shkor ban sngap, to un shah shkor. Te ki synran ki la wan bad ki la kylli ïa u, balei me kren ha ki da ki pharshi? U pat u la jubab ïa ki, haba phi la ai ban tip ïa ka jingmaïa jong ka hima bneng, hynrei ym shym la ai ha ki. Naba Ha uta uba don yn dang ai shuh, bad yn dup don pahuh. Hynrei na uta u bym don ei ei yn shim noh wat ïa kaba u don. Na kane ka daw ngan sa kren ha ki da ki pharshi, namar ki peit hynrei kim ïohi, ki ïohsngew hynrei kim shahshkor lymne sngewthuh. Kumta ka jingïathuhlypa u Isaïah ka la urlong thik thik ha ki. Phin sngap sa sngap hynrei khlem sngewthuh, phin peit sa peit hynrei khlem ïohi. La pynmlien ïa ka dohnud une u paid. La pynkylut ïa ki shkor jong ki. La pynkhap ïa ki khmat jong ki. Ïoh ba kin ïohi da ki khmat jong ki, bad ki ïohsngew da ki shkor jong ki, bad kin shemphang da ki dohnud jong ki, bad kin phai sha nga ba ngan pynkoit ïa ki. Hynrei suki suki ki khmat jong phi, namar ba ki ïohi, bad ki shkor jong phi, namar ba ki ïohsngew. Shisha nga ong ha phi, bun ki nongïathuhlypa bad bun ki briew bahok ki la angnud ban ïohi ïa kata kaba phi ïohi, hynrei kim shym ïohi, bad ban ïohsngew ïa kata kaba phi ïohsngew, hynrei kim shym ïohsngew. To sngap thuh bha namar kata ïa ka pharshi jong u nongbet. Haba uno uno u ïohsngew ïa ka ktien shaphang ka hima bad um sngewthuh ïa ka, u bymman u wan bad u rong noh ïa kata ïa kaba la bet ha ka dohnud jong u. Une u long uta ïa uba la bet harud lynti. Uta pat ïa uba la bet ha ka dewma u dei uta uba ïohsngew ïa ka ktien bad shisyndon u pdiang ïa ka da ka jingkmen. Pynban um don thied ha lade hi. Bad u neh shipor arpor, hynrei haba wan ka jingjynjar ne ka jingbanbeiñ na ka bynta ka ktien, kloi lan u kyllon noh. Uta pat ïa uba la bet hapdeng ki shiah u dei uta uba ïohsngew ïa ka ktien, hynrei ka jingkhuslai jong ka pyrthei bad ka jingïeit ïa ka spah ki kjap ïa ka ktien. Kumta um seisoh ei ei. Uta pat ïa uba la bet ïa ka khyndew kaba bha u dei uta uba ïohsngew ïa ka ktien bad uba shemphang ïa ka. Une u dei shisha u seisoh, don uba sei haduh 100 shah, don uba sei 60 shah, bad uba sei 30 shah. Ka Gospel jong U Trai.